Ka seng Khasi Students Union East Jaintia District ryngkat bad ka seng Federation of Khasi and Jaintia Garo People East Jaintia District mynta ka sngi ka 23 tarik u Naiwieng 2022 ka la pynlong ïa ka jingsieh lama ïong ha kylleng kylleng ki jaka jong ka Khliehriat bad kumjuh ruh ïa ka district baroh kawei. Kane ka jingsieh lama ïong jong kine ki artylli ki seng ka long ban pynrem jur ïa ka jingleh jong ki pulit ka Assam bad kumjuh ruh ki bor ka sorkar Assam. Namar ka jingsiat ïap ka jong ka ïa ki san ngut ki mynsiem kiba kordor jong ki para ri hapoh ka shnong Mukroh kaba la jia mynnin ka sngi. Ka jingsieh lama ïong kam long ruh tang ïa ki lynti shnong lane ïa ki office sorkar, ka la long ruh ïa ki kali bad ïa kiwei de ki jaka. Ban pyni shai kdar sha ka Assam bad da lei lei ruh na ka liang jong ki kin ym lah shah ïa kane ka jingthombor jong ki pulit ka Assam ïa ki paidbah kiba don ha ka shnong Mukroh. Ki nongïalam jong kine ki artylli ki seng ki la pynpaw shai ba ka seng kan shim ïa kane ka sienjam ka jingïakhih kaba long kaba jai jai. Lane nangne shakhmat ka dang pynjur jur shuh ïa ki jingïakhih khnang ban pynsngew sha ki bor jong ka sorkar Assam bad kumjuh ruh ban pynsngew sha ki bor jong ka sorkar Meghalaya ba kim lah ban ïalehkai bad ka jingim kaba kordor jong ki briew kiba shong kiba sah ha ki thaiñ khappud. Mynta ngi don hangne ha DC office jong ka East Jaintia District. Ngi wan khnang ban sieh ïa kane ka lama ïong kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ki police Assam kiba la shim noh ïa ka jingim jong ki para doh para sam jong ngi hangtei ha Mukroh, West Jaintia Hills. Na ka liang jong ngi kum ka seng na ka por sha ka por ngi shait dawa ïa ka sorkar jylla ba kan buh ïa ki ktien pulit ha khappud. Hynrei kane kam shym la urlong namar ka sorkar jong ngi ka ju kheiñ dewthuh la ïa ki jingdawa ba shong hok jong ka jaitbynriew jong ngi. Kaei kaba jia mynnin ka dei tang na ka daw bym don police, ki police jong ka jylla Meghalaya jong ngi ba don ha khappud. Na kata daw ki police Assam ki wan thombor, ki wan shim ïa ka jingim jong para doh para sam jong ngi. Kane ka dei ka message ïa ka sorkar jylla ba nangne shakhmat lada phi dang kheiñ sting ban pahara ïa para doh para sam jong ngi kiba don sha Block 1, Block 2, ngin sa shim da kawei pat ka lynti ban pyrshah ïa ka sorkar. Ngin ym hun ban shong kylli kti ba ki para doh para sam jong ngi kin ïap ei bad kin duh ei ïa ka jingim. Ngi kyntu jur ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban shim ïa kane, ban shim ïa ka jingkitkhlieh halor ka jingduh noh jong ngi ïa ki mynsiem briew ba lui lui khamtam kiba dei para doh para sam jong ngi na ka por sha ka por. Kum ka jaitbynriew ngim lah ban pdiang, hynrei mynta ka la dei ka jingïakhih jong ka jaitbynriew. Ym dei shuh ki seng bhalang. Nga ngeit ba kane ka jingleh jong ki police Assam la bun ki paidbah kiba la lynga pisa halor kane ka jingleh jong ki police Assam. Namar ngi la duh ïa ki para doh para snam. Kum ka seng ngi kyntu jur ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban ïakren wut wut bad ka sorkar Assam ba ki dei ban pynshitom ïa kito ki police Assam kiba don kti ban shim ïa ka jingim jong ki para doh para snam jong ngi hangtei ha Mukroh. Ym dei tang ban pynshitom hynrei ka dei ban weng na ka jingtrei jong ki na ka kam pulit bad ha kajuh por ki dei ban phah ïa ki ban sit hapoh jail. Kum ka seng ngi dawa ïa kata bad kum ka jaitbynriew ngi dawa ïa kata khnang ba kan ym jia shuh nangne shakhmat. Na ka liang ka seng ngi dawa mardor ba ka sorkar jylla hapoh ka jinglam border ka dei ban buh ïa ki outpost lane ïa ki police ha khappud, ha man la ki khappud, khamtam ka jingïakajia bad ka jylla Assam. Ha kajuh por ngi kyntu jur ïa ki para doh para snam jong ngi bad ngi phah ruh ïa ka kyrwoh sha ki para doh para snam jong ngi ba shong sha khappud ba kim dei ban sheptieng. Kane ka dei tang ka jingpynteng khoh tympan jong ka sorkar Assam bad ka police department jong ka Assam khnang ba ki lah ban klun ïa ki jaka jong ka Bri Hynñiewtrep. Hynrei ngin ym ai tang shi inshi ruh ïa ka jaka sha ka jylla Assam. Ngi tip ba ha khappud kiba shong shnong ki dei tang ki para doh para snam jong ngi, hynrei ka Assam shu kam ei ïa ki jaka. Ym don uwei ruh u khar Assam uba shong ha kito ki jaka kum sha Sahsniang, kum sha thaiñ Mawlaber, Jrikyndeng bad sha kito ki thaiñ Sabah, Mukroh. Hynrei kito baroh ki dei ki jaka jong ka jylla jong ngi. Namar la shong shnong ïa kito ki jaka da ki para doh para snam jong ngi. Jong ki para doh para snam jong ngi hangtei ha thaiñ Mukroh. Kaei kaba ka KSU hi kam lah ban pdiang da lei lei. Bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka snam ba la tuid jong ki para doh para snam jong ngi hangtei. Bad ka kamram ba mynta ka jong ngi ka dei ka kput. Ngim don jingong shuh nawei nawei. Bad ngi kyntu ïa kita ki nongshong shnong hangtei ha thaiñ Mukroh ba kin pynkhreh ïalade iwei pa iwei. Ha man la ka ïing ka dei pynkhreh ïa u khnam bad ka ryntih. Namar ngim lah ban shaniah shuh ïa ki bor jong ka sorkar Assam bad ngim lah ban shaniah shuh ïa ka sorkar MDA bad ïa ka Meghalaya Police Department. Kaei kaba ngi sngew lehraiñ ban ïathuh mynnin, ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mukroh ki ïathuh ba ha ka por ba riew ki ktang suloi jong ka police Assam ba ki siat ïap im im peit peit ïa ki para doh para snam jong ngi, ki pulit jong ngi, ki pulit Meghalaya kiba don hangtei ki phet pynban, ki dei ki khawput. Ha ka jaka ba kin pynphai kuli ïa ki pulit Assam, ki phet pla. Nga sngew rang hi ban ïathuh hangne ba ki nongshong shnong thaiñ Mukroh ki ong ba uwei u pulit Meghalaya u or hangtei, u ong pynban ïa uta u nongshong shnong, pynkhie ïa nga, pynkhie ïa nga. Kano ka jinglehraiñ ban ïohsngew ïa kine ki, ka jingkhawput jong kine ki pulit ka jong ngi. Bad kane ka jingjia kaba mynhynnin, kaba ka shu thiah ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngim dei shuh ban shong kti, hynrei ngin pyni noh da ki kam. Khublei shibun, tang kata ka message, ka khubor jong ka KSU.